Ya ke WhatsApp laseng daki arngut ki parlok ki bakarteng ujan kum bat ubrian akton. Kini ki arngut ki lasdang mansna ya ka apps ha usnam arajar kendai ha California kabadon ha USA. Ha kisnam bamensua ujan kum udai ubreu ubala helasan nakari Ukraine. Kalong kajing kebae bah ya kaying kasem jeng u. Haba udang red omdon kila jingrap an ai bat bon sen ki habat ha kajing dok haden kata ha usnam kat khandai spa khandai fuar ujan kum bat ka kami jong u kila lech sha kasnong sha United States ban wat ya kajing ke bakham ha na ka banta jong ki ha kari Amerika kajing ya janti jong u kam long ka basuk utrai bon jat ki kam ban kamai pisa bat puleru syapang ki komputer bat ke internet dai hakane kapor ba uras ngotenat ban pentip kumno lasna ya ki software haden kato kanisnam ujan kom ularung ban treisha ka company Yahoo bat hangta ulaya kendo ya ubrian akton kini arngot kilalong perlok ba jantam bat kilaya trailang na kumba kendai snam ai haus nam arajar neo kila ino no ya ka company Yahoo hadin kata kila persang ban apply ban trai ha ka company Facebook handrai om syam laslak yaki handrai kim syam laduk jingkermen kila perkhat ban seng hino dala ka jong ka company haus nam arajar kendai haba ki smartphone kidang sedang pajba ujan kum ulayoi ban pedan kam ka apps kabala ban pha khobor kloi klam seu bun pisa kum ki SMS kum ta ula seng ya ka wei ka apps ba ki ai kerteng ka WhatsApp kabalong ka jingyale jingyar bat ka jingyarap na ka kantin WhatsApp kabamot kumno philong ningkong ka WhatsApp kampat la ban pha jingya kran kapan itang ya ka status jong kinong pedon kam ya ka rai haden kila penrung ya ka banta ban thok kubor lane kabangi ong akrin nong wei ka message bat bon kibreu lasdang ban pedon kam ya ka obrian akton ula penyo jingrap bisa na ki parlok ban penhe ya kane ka company haden kata ka WhatsApp kala roi step ha keleng ka perthei ki pajba ki sngotenat namar ka apps ka sok ban plan kam dan bon ki advertisement bat ka long ka bastet ha usnam arajar khatsau ka Facebook kala thits ya ka apps da kumba kat khandai billion ka badai ka wei na ka jingya di company ka bahe tam ha ka history jong ka teknologi wat haden ba la thet ya ka WhatsApp kadang peteng ban roi menta ka WhatsApp kadang don pelat ar billion ngot kinang penan kam ha keleng ka perthei ki breu ki penan kam ya ka ban pha kubor lane phone lane video call lane pha dor lane dokumen batru ban seng group mat kumta ter kajing hikai na kane kajing ya khana wat la phiwan na kajing dok phidang la ban job kajing tresitom pat kajing ya sha kawalam ya kajing job walada kiwei kim pedeng ya phi to wando jing kermen kawai kajing mut ka babha phila ban kalalong kakam ka bahe tam ha ka perthei kumta ujan kum bat ubren akton kidai ki arngut kepala seng batsna ya ka WhatsApp ka pamenta kadai ka wei na ki app jing ya kren ba phone tam ha ka perthei komplai sibun sngo bah share like ba subscribe knang banganang la ban penmi sibun ki video na ka banta jongphi